Pule ïa ka jingpule mynta ka step. Ka kdew ïa kaei kaei kaba phim shym la kynmaw da. Ko ba ïeit ba thoiñ. Ïa phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep. Ïa phi ki Khristan ba ïa im hangne. Ïa phi ki bym ngeit ha U Blei. Ïa phi kiba ïaleh pyrshah ïa ka hukum jong U Blei. Namar balei ba mynta ka step wat ïa ka jingduwai khublei ko Maria ngam lah ban duwai. Ngan ong ïa phi namar phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep hangne. Ka myntoi ban duwai na ka bynta ka jong ka Maria ruh. Phim shym la kohnguh re U Blei. Phim shym la kohnguh re ka hukum jong U Blei. Dei na kata ka daw nga khlem duwai khublei ko Maria mynta ka sngi. Namar ba ïa kaei kaei baroh kaba U Blei hi u pyni phim shym la ngeit. Bad phi peit ibeiñ man. Te haba phi peit ibeiñ, katba phi nang peit ibeiñ, mynta ngan pynshai ïa phi. Ba phim ïa ngeit, te ngan pynshai ïa phi mynta ka sngi. Ha U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng mo. Te mynta na ka Salm kaba 136, ka Salm ba 137, bad ka Salm ba 138, ka Salm ba 139. Ngan pule, hynrei ha mynne nga khlem pule ka Salm ba 139, hynrei ngan pule ba phin sngewthuh. U la ai nongkynti ïa ka ri jong ki, ka jingïeit jong u ka neh junom. Ha u Israel u shakri jong u, ka jingïeit jong u ka neh junom. U la kynmaw ïa ngi haba ngi sah rangli, ka jingïeit jong u ka neh junom. U la pyllait ïa ngi na ki nongshun jong ngi, ka jingïeit jong u ka neh junom. U la ai bam ai sa ïa ki jingthaw baroh, ka jingïeit jong u ka neh junom. A to ainguh ïa U Blei ka bneng, naba ka jingïeit jong u ka neh junom. Ka jingkynmaw ki nongphet wir. Ka jingkynmaw ki nongphet wir. Ka Salm ba 137. Harud ki wah Babilon, ngi la sah, ngi la shong bad ngi la ïam, ba ngi kynmaw ïa ka Sion. Hangta ha ki dieng jamanrei ngi la sdien ïa la ki duitara. Naba hangta kiba ring mraw ïa ngi ki la phah ïa ngi ban rwai. Ki nongleh beiñ jong ngi ki kwah ba ngin leh kmen. Ha rwai seh ki ong, ka jingrwai jong ka Sion. Kumno kein ngin rwai ïa ka jingrwai U Trai ha ri nongwei? Lada nga klet ïa pha ko Jerusalem, ai ba ka kti kamon jong nga kan tlor. Ai ba u thylliej jong nga un dam bit ha ka shyntur. Lada ngam kynmaw ïa pha, lada ngam ñiew ïa ka Jerusalem, ka jingkmen ba khraw tam jong nga. To kynmaw ko Trai ïa ka jingleh ki Edom. Ïa ka jingleh ki Edom. Mo? Phi ïa Edom palat te. Phi ïa Edom palat. Phi ïa leh satar palat. Phi ïa leh dohnud maw palat. To kynmaw ko Trai ko Blei ïa ka jingleh ki Edom ha ka sngi ka Jerusalem. Kumno ki la pyrta, pynjot ïa ka, pynjot ïa ka mo. Pynliem ïa ka haduh nongrim. Ko Babilon, ko nongpynjot. Suk uta uban leh kylliang ïa pha kumba pha la leh ïa ngi. Suk uta uban shim ïa ki khun rit jong pha bad un thaw ïa ki ha u mawsiang. Ka jingrwai ainguh. Ka Salm u David. Ka Salm ba 138. Nga ainguh ïa me ko Trai da ka dohnud jong nga baroh, ha khmat ki angel nga rwai ïaroh ïa me. Nga nguh nga dem shaphang ka templ bakhuid jong me, nga ainguh ïa ka kyrteng jong me. Namar ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong me, naba me la kyntiew nam ïa la ki ktien kular. Palat ïa kiei kiei baroh, ha ka sngi ba nga khot me la jubab ïa nga. Me la nang pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong nga. Baroh ki syiem ka pyrthei kin ïaroh ïa me ko Trai ko Blei. Naba ki la ïohsngew ïa ki ktien na ka shyntur jong me. Kin sa rwai ïaroh ïa ki kam U Trai. Shisha ka burom U Trai ka long kaba khraw. Lada U Trai u don shajrong, u peit ïeit ïa kiba poh, hynrei ïa kiba sarong u peit na jngai. La nga ïaid hapdeng ka jingjynjar, me ri ïa ka jingim jong nga. Katba ki nongshun ki bitar, ka kti kamon jong me ka pyllait ïa nga. U Trai un sa pyndep ïa kaba u la thmu ïa nga. Ka jingïeit jong me ko Trai ka sah junom. Wat ïehnoh ïa uba me hi me la thaw. Ha U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ka Salm ba 139. Ha u nonglam jingrwai ka Salm u David. A Trai me ïit bad me, me la ithuh ïa nga. Me tip la nga shong ne nga ïeng. Me ithuh ïa ka jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah. Me tip lut ïa ka jingleh bha jong nga. Wat shuwa ban don ka ktien ha u thylliej jong nga. Me tip lypa ko Trai na dong sha dong. Me ker ïa nga nadien bad na khmat. Me kah ïa nga da ka kti jong me. Kat kane ka jingtip palat ïa ka jingshemphang jong nga. Ka kynjang eh ngam lah kot shuh. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me? Shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh ñiamra, hangta me don. Lada nga hiar shaduh tyngkong ka mihngi, ne nga shong haba kut ka duriaw sepngi, wat hangta ka kti jong me ka ïalam ïa nga. Ka kti jong me kan bat ïa nga. Lada nga ong, ai ka jingdum kan tap ïa nga, ne ka jingshai kan long miet ïa nga. Wat ka jingdum kam dum ïa me, bad ka miet ka phyrnai kum mynsngi. Ka jingdum ka long kum ka jingshai ïa me. Me la thaw ïa ki tynrai jingim jong nga. Me la pyllait lang ïa nga. Me la pyllait lang, me la pyndait lang ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Nga ïaroh ïa me, me long uba itriem bad uba phylla. Kiba phylla sat ki kam jong me. Me ithuh bha ïa nga. Me tip lut ïa ka longrynïeng jong nga. Naduh ba la thaw ïa nga haduh ba la pynwandur ïa nga ha ka kpoh ka kmie. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ki kam jong nga. Ha ka bui jong me la thoh ïa ki kawei pa kawei. Ïa ki sngi ka rta jong nga la buh lypa, wat shuwa ba kawei ruh kam pat don. Ïa nga kaba eh ban shemphang ïa ka jingmut jong me ko Blei, kaba eh ban ñiew ïa ki. Lada ñiew ïa ki, ki palat ïa u shyiap. Hynrei ban ñiew ngam da dei ban ïarangkat snem bad me. A ba men da pynïap noh ïa ki riewdakait ko Blei. A ban da ki riewthrang snam kin jngai na nga, ki beiñ bymman ïa nga, ki ïeng pyneh ïa me ban leh sniew. Hato ngam isih ïa kito kiba isih ïa me ko Trai ko Blei? Hato ngam ijli ïa kito kiba ïeng pyrshah ïa me? Nga isih ïa ki thlong mluh thlong sying. Nga ñiew ïa ki kum ki nongshun jong nga. To ïit ïa ka dohnud jong nga ko Blei, bad to ithuh ïa ka dohnud jong nga. To tynjuh ïa nga ban tip ïa ka jingpyrkhat jong nga. To khmih lada nga ïaid bakla, bad to ïalam ïa nga ha ka lynti ka jingim bymjukut. Amen. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh.